Ka sengsan perthai ke barim tam hagajala ke HSPDP kalai werlang iki we ki kenhun ba pher bat ki sengsan perthai makinya wan ya snok tilang jong ki we ki sengsan perthai ke jala bat ki seng bhalang ban penjore ke jingdawa ban yo ya ka jong ke jala khasi jantia state u president ke HSPDP uba KP pangyang ulaong bahagaro hills ki kenhun seng ba pher kum ki nokma kamoda union bat ki we ki le snok tilang hakje khi ban yo ya ka garolan jongki wala hakani ka rilum khasi jantia Kidon ki kenhun ba pher Henry ka shuya pher tang ki kerteng Henry ki matre kam ju ki seng bhalang kidon ka ju ka thong kumta kan bha ban yawan lang ha ka ju bandawa ban yo ya ka jalala jong kumbalong umizo unaga manipuri bat ki wei why kasin state but ka dire bat ka Garulan State Movement Committee jong karilum karuhis kabami ledon kaji telang laslam lembak dia kaniru bintang ya kenduk hari iski ni satunlong ya kaji yalang jong kini ki atli party but ki stakeholder hari ngade ka liur kwa bakan wan ka mariang kum ka post right te ya kani ni yai telang but ni yai move sa sarkar India kabari ki issue ka ba mangi ki atli ki stakeholder ni laya soy buntali ki memorandum pat mentang itu untuk hari ka senjuk MNFM no kaba angai na galeng jong kiru di sakot di sur committee ang sakmat bat kum bagi jule malakas dan ni sia penduk bahan report ni sa pentu ya ka movement jongki bat jongi rei ni kerpat ru bat ni khot ru ya ka jing kersanang jong ki pat ki political parties wala kam dei ka issue jong ki pat ki political party mar next kam ba ka issue kum belong po berhils oi ka ki political parties ki fer ang tu ngai ki don ki member apo ka seti jong ka Garulan State Movement Committee ki don ki seng bhalang hang tu ki don ki nokma hang tu ki don ru kita ke bangi ong ka mother union hang tu no tengi ru apo ka ni ka pada jongi ka parti jongi ro ngi sotana kan ong ba ki shep helang ki teng le pin lepet haki constitution ne haki matre kam jong ki seng bhalang ba phero he mo athai ke takli na ka no ka seng bhalang ko HYC kum ka ke siu mo kilong ba kalong pa hakaju ka phang prakhat mo ba kum ke jai penri ke jongi ro ni ba ka badan la jong ka identity kebadan lagi jong ka jing longker pang ba kiru kidon ya ke ju hi ban yo hi ha ko ke si ko bos cha ka bakir pang kum ke jai ka bakir pang state Sikkim no kalong tang kum ka as well khasi district jongi le ke jai hills district pinpai ja ka jingdon bri hang tu pinpai tang jingdon bri ho ka Mizoram no pat ke jing he jong ke area jong ka nang ta phin pai je ke jing he jong ka state Goa bar ke jing don jong ka te nang ta ka daw ha ka tu ka bangi bu ye ke jing dawa ngila dat don ki justification ye kita berkhoi ba karno ka he ka Meghalaya jongi karno ka he ka Sikkim karno ka he ka state Goa bat kum ta ta